Shugor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke Hill State People's Democratic Party uba ke Plasting Well Pangyang haba pensngau hakabay bat ka one election one nation ulaong bagani gade ka mat bat ka jingyo ijngai jong ka BJP bat banya keren yagani ka mat bat ka phang ka long ka bayar bha khamtam hakabay bat ka MP election ka banlong house number 1 haba pensyai halor ka jingdon jong ka way ka election uba pangyang ulaong bahado mentaru kaladon lepa ka way ke election hagabe day bat ki MP Henry la pai pat siya ki election jong ki MLA kamya ha na ka way ka jilla siya ka way pat Henry la perkhat pat hagaway ka liang na ka bapai siya ka jingtmu jong ka sarkar India ka bamenta knang banlat na ki jinglut jing sep babun jat kala menteri kam ni urlong haki Henry haki MLA pat katkum geriti sensar ka bahapo ka guarantee of the constitution of country ka jingpen long yaki election kum bajulong haki snem balalet kalong ka babiang namar ka samoy tray kam jong nongmi khmat kadai tang san snem kumta yaki kam ki jamru uladai hiban pendep hapo san snem habaya keren bat kilat pathai khubor ba pangyang ulaong ru bahapo ka jilla Meghalaya nalor ki weipat ki election kadonru yake election autonomous district council kabadon la ka jong ka benta ka bamyaha bat ka election MLA hapo ka jilla ulaong ru baka election ka bajupenlong baro shikatta hapo ka jilla kanambu jingma yake jilla negeri baro ka way Henry yole se kumkari kabadon ya shibun kiriti ke dostor bat kirukom ngai kala bandon ka jingya pair Henry habaong unity in diversity kalong kababiang hapo kari India la bendrap uba pangyang. Pakbede ba kani ka one election one nation kani ka day ka issue kani ka vision jong ka BJP ngala dong pe kani de ngatrai ban ya kren ya kani kalong ka subject ka bayar na marba kamta me bede bat ka MP election te bede ka MP election hawat ni tentang aktivisi tenrai banong ba kawai election hadum tarung yolong kawai election ni te lagi ya ke MP te kabai ke MLA election padela katkum kapor ka ba ngiyo ya ke jela lani kumta terter kumpana rubas lang kami hap kawai ka state kawai pat te haka sin perkhat ese ka jing thu jong ka ni ka sarkar bamenta ban light na ka jing lut jing set kala ban long le se ki trai ku mangi pada ka ngel pa ka term ka belong under the guarantee of the constitution of the country kalong ba ngisko ba ka ni ka belong menta ku makalong ka biang pai marbale ba ka term ji kalong sansnem te ban pendep hi yo no mi khmat ba sajid nangai ba un hap kan biang hi u bandep sansnem te kabar pat da ngidon haka one nation one election ngidon ru election kum ka di ka state ngidon ka autonomous district council te kani ru kadon la ka jong ka role jong ka ba ka election nyo ka kanomi hab hi bat ka election ru ka ba apo ka jela te katkum ka term bala bu yaki ha jing so junga ka long ba kidon la ka jong ka role ka ba kin hapan pendep ya ka benta ka bala pensioni ro pai ba kada hi ka mandir ka jong pai ba thina ka leng junga hi simet bat ki kumu no ilam jori ka party kani ka election ka ba ngilong pros ka tahi kam somdon ka nu ka jing penmensau kam don ka nu ka jing ma ya ka jela jungi ya ke jela jong ki wei ne ya ka ri dia hi bro wei penban le se nga perkhat ba kum ka ri jungi ka balong ka diverse culture ki diverse belief ka country ka balong diverse practices lah ka niam lah ka chaiben real kumta sudah bangi seong unity in diversity
Nasngau bagani ka diverse election ka yabyang hiyangi ka diverse country like India. Te kata ka dai ka jing so junga. Te ka bedai ber ka one nation one election. Balingin long one nation kataru pihak perkat pi. We are living in a diverse practice, diverse communities. Kidan ki low class, kidan ki higher class, kidan ki minority, kidan ki majority. Long diverse dah. Kata kadai kejing sutu. Tengah sutu baga ki architect ya ka constitution of India lubas dah. Mo. Ni iba kaya hab bar kecing long. Ya pair jung ka ketin, ya pair jung ki cai pen riu. Mo. Ya pair ka jingai. Kamtam meh kata ka shakti jung ka secular country. Fi kata kadai kejing sojunga. Gede buat ke one nation, belengin long one nation. Hoi as India ngilong gawe one nation. Rehapo India ngilong Shibun, kicai penriu, kiba pair. Nadu Jammu Kashmir, pilih shadu ke South India, pilih ke North East jongi bro gawe mo, buat ke mainland ngilong. Kuta. Hagabay dapat bat kajingpen kela Bharat ya ke India ubak pangyang uloong bakat kum kariti sensar jong kari lingba ka article 1 kakitin India ka wan shakman bat kakintin India ka wan shakman bat kakintin Bharat ka wan hadin henry haba phai pat shakajinya tai jong ki seng bat ki nongelam ba pher bat ki rew shampang hapo kari ka kerteng Bharat ka don gajinya dai bat ka jingmut ka baong one nation one religion one election bat kani kamlong ka bayaham ban le khamtam hapo kari India kumta kaktin Bharat hi kan kambiang hi yaki patba kiba don shiki benta kiba long pedeng jong kari baru ba pangyang ulaong baka kintin India kalong ba biang tam yaki kintin baka kintin India kalong ba biang tam ban yaka kintin Bharat kabadon hasenda jong ka jingtho hapo kari ti sensar jong kari bat kani kan ya hap tang yaki jat benreu hepan hapo kari. Halor ka ni ka ba ki ong ban benkelano daga kerteng Bharat ya ke India. Hoi kumba kila mai phang sama. Ha constitution article way jo constitution of India. Ka tin India ka wat sama. Bat ka wan ka tin jo ka Bharat no. Te Henry ngali iru ya ke jingya debate jo ki nongela ma prepare ki party ba prepare ko dia. Naki rus sempang ban khoi jong India bat ngiru isutu hi ba ka kerteng Bharat hi ngatrai ka don inline berkata ka baong one nation one religion one election pi kani kamlong applicable but kamlong approachable ya ka diverse country like India tina kata ka daw kani ketin Bharat hi ngatrai nge syagdar hi bakan ya biang ye kitei ki paiba no India bedon akan medba dari mainland jo India ter jo wa Indus mana du kadon kata ka Bharatan mensyo ka bakidon kata ka kijai mendiri ki beding kong mo kidon ba kham he du ka ba history jo India ka ya kumta ten rei de ka kantin India bat kumtu ko malai batai di ba bun ba nong ya batai spangan ka kantin India ngasutu bat ngasudai pada kerteng India hi kan long ka babiang tam na ka tu ka Bharat ka bladon hasenda jong ka tu ka kentin India wala ka dan lepa ka constitution ng India namar balai ba kani ka kentin Bharat kan long suitable pi kan long appropriate bahaya ono yaki jek ben riu hepa ng India bat kala jengai bah ya ka jingmut tani ya ka nomenclature ka bede bat niki kamtam ya ka notice ka ba ka jek bendil jungi lengba ka instrument of accession ni access sila di hantai mainland te kan biang lang yangi ki badon lengba ka IOA yaki hima ba ki badon hari India manswa yaki sans patli ki petty states borok jung India hi nasudai bat nasui hap bakani ke India ke belabu ke basui pleasure mar hangiru kamdei kata ka kerteng
foreign language mo pin pule bha ya ke history ke ai ke jingmut India kadai hi ka badon ha ka ni ka mainland yu ke India ya ki khana pateng jong ka te nga su thu ba ka ni ka tin India kan biang lang yang i baro ki pai ba jong ki he pai India bat ki pai ba jong ki ri pai India te kata ka dei ke jing so chunga bat kumangi ki bomde ki Hindu nga snow bat nga smell ba kata ka barat ka kam ya ha bha ya ka language ka ba ya dei bat ki he pai India Hindu tfi te kata ka dei ke jing so jung sibet mo te katu ke India kan biang kumala don constitution te haba ya ke India la don constitution ka barat don constitution ngaron tas nyo pusan snem ke India te ka ke jing panom long shu ban bu India pi ba ka ro don lupa constitution pat kumtu ka batai shai ya baro ki office sarkar jung ri India mo baro seperti citalup ke India long in the public domain atau PE bagani ga jing thul man tama ling ye ga one nation one election ba kana ki jing pun kala ye tin India sa Bharat atau PE ga ga pre plan jo ko BJP ban sweep ye ga election MP antar sal da ka babu ye kata ka da babu Ahmad ye kata pentin Bharat kan ban yo ye ga jing kersan jong Hindu namang isu tu Hindu di dalam lagi jong kedam gijai khor kira lagi jong Bukti hasil kala benda itu kok. ngate ka prakhat ba kata ka ba kibu ya ke tin Bharat menta ba kin bu hau pai ba ban invite ya kata ka G20 da ka teng jong ka president of Bharat mo i hem to te kani hi gari tang ka bu ban pesujan hi ba Hindu te nama ki tip shai ba ka India hi bro ko bai 90% tam undai Hindu ba 90% tam ki pai ba Hindu nga thai kin khap su tna da en bu da te ndala bu de ka kerteng ka mut pa ka bu tri kam jong ka parti BJP khang ban yo beng man bat ka bosin sha ha po India ki bu da ka de kentin hne kan wit yu ba ka na bu ham to constitution nomor ko ila e plilu de ka to te bele inde wan bu sa kama de kata kari ban wan man no pai ba kan ma dong ba te ka ni ka bhar ka sungri kinta de ka shai ba ka ni ka jingmut kita ki Bharat ki one nation ki one election ya ka jaj bandri kum jungi hepo ka Meghalaya apo ka India te ka de ka chi thu ban erase ban ya ka secularism of spirit ka barang position dia ngima ya kata but pelong one nation ya ka baladon 90% tam ka population ngilong alert ngilong aware but ngilong insecure ban ya kata pi te na kata ka daw kumang lakan siya kaman but on one nation one election ngamlong shy ya ka jumut halandet jongka de kalong kumagalong ru ka biang baik ya ka India and late siya ka Bharat ngimlong shy ka ay ka urgency man don Bharat abak India ka yat ka tapos na tina kata ka daw midon penpan ka jing su shifting yo kalam one nation one election one nation one religion syai hok gitu kan arti pi kata kecing wan ra mentaya kan kai UCC ka uniform miti ma of civil code hanga bat ka parti jungi ha pengilekan saya kan ni au di braga dat nila ai ru ya ka statement na ka parti ko jungi pat ya ka bangi submit ya ka jitip ka jing thoi ni sa ka pat sa sarkar Meghalaya leng bau chief minister ka long ka UCC kalong mar persya ya ka kantin unity in diversity kata ka ding stu ka jungi te to ki don ki boong bakane kampadon ka public domain renga ngalamang lepa ba kalong mar persya ya ka tin unity in diversity dalam ngin replace ba ngin wara ya ka UCC to mata ngatip ke inheritance ke yung pateng mo ka divorce ba kiwi te banlong uniform te kajing kali mata kum ka party ka baju yang ya kajing long tenrai bakar pa
Nomor hari India ai tang kajai scare jongi hame khalia ngim ai jai yau senrang phi to kidon ki ban kwa ai kata le se rengi ki bom pat kwa kai bat ke bangi ngi yang ya kata kat dustur beriti le ka to berkat phi lada mentai ya inheritance kan long uniform ngapu ke jingkli menta ke inheritance jong ukasi pada te menta kalai no hanga u senrang de shu ka para jong ka dei kun kentai le ne kan men jong kentai phi hang ning him sai phi te na ka dau ke UCC kan long mak hong pong ya ka jingmut ne ka very spirit and letter jong ka unity in diversity barngi ke jadi jungi ke pher kai ke sing pher ne jungi mut ka jai ke scare ni pher na ka ba ai senrang ai ka kentai ke jiwa pateng ngimdon hadu mentahi kadang lagi haka status jong kan thai hoi idon ka hok jong kirang ba jong isra bu tapi kita ki bukan ngasi i gumba kam ta me ka jek jungi ka long ka balong ka ki ong ka jek di karpang kan mi ha kan nom long uniform ka ga re ke jong Tuling ipoy